Places where cleanliness is often unspoken. The rural people live a life exposed to diseases, leading to unhealthiness. Smile, huh? Smile. Eventually, being unaware and ignorant could lead them to live a life with unhygienic practices. Swacch Bharat mission achieved to make a difference. Come here, Alene, Shang Shang. Pechini Jeff. Te, kene Swacch Bharat kade ka kinhon. Jing penyan abenta jing khoi jing suba yang sam. Kenang malan ni jing pang ki paper paper. Te kene Swacch Bharat kade blastang da unarin ram muri. Abenta jing khoi jing suba. Hane hari India berkumjoro ya ka koi ka khya jongi. Pechya abenta kompiru am bisa jing shat. Kisnap pian Kisnap ham pihaban berat la kajong. Ban am taro kini ki paste group pihaban berat la kajong. Pet sakni ka we ka ki ong ka go bar than. Kade ba kumno ba nila ban penon kam ya ka masi ha ka ba intong jingtong. Pechni khon ngiro nishule bikhana kulmar Tekato kamba nakabenta ka jengkot jengkia jongi. Te nakatokadaw menta perkan bangan wano ya kacaka ka babiang kanang bangan sina ya kacaka lebih kana ka babiang. Bangin lan ngi jempang jikstam. Pikme phiro habangi lat shabar ne wan pin kana ni haban da satpa kikti. Pe ang nero ka batay kumno bangila ban penan kam yang ya ko ka bami na yeng ba kumno ngiya ban penan kam ha ki chingthong ngarong stang la phi ban sinama Kabyang namar mentaru kala de ka ayom thung jing thung. Ngaron yo thung jing thung no phi mo. Ngala so piang pala biki ada kane ka nang kan pensya shu ni. Cleanliness is a choice to choose, an act to implement, a habit to practice.